Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kuri Khasi Jaintia Donkam yu Blei hakini kisngi namar ki khon jong pha kila phetcha jingai nakamon Blei jing im ki brio lanang jillei hakapop bathala phai ko lok ba ye to pha shu Blei kide ki kintien nagir khot jing Rwai Rwai ki Samla jong ka Balang Presbyterian Lumshnong haka jinga seng sinot ka ba arpway ka Balang ha Balang Presbyterian nangba district ka ba hap haka nangba nongjingi hadam presbytery haka khat khandai trik ulber ar hazar arpulai Kani ka jinga seng kalas dang na du ka khat nyaw trik ulber ar hazar arpulai balapin kut no haka sngi ublei halor ka phang tupu ya ka khandau shra jong phi ka bala sot na ka kitab jong hosia nong ya thulupa nakalen nong ka ba shipho bat kat khot ka ba khat ar ya ka jinga seng la pelong haka yeng mani jong ka Balang nangba namar ka jingjur shaba palat jong Islam na du ka sngi sajan ka balapin khalam ru ya ka dara ka balapin khre na ka banta kani ka jinga seng sinon Haka jinga seng kabala long haka portman stamp yaka kubo na ktin ublei la sam da u Reverend H.S. Dan kat ba haka por shiteng sngi yaka kubo na ktin jong ublei la sam da u Reverend G.P.L. Gado bat ya baro arteli ki jinga seng pat ba la penyan da u moderator elect u Reverend C.S. Lalu
Chỉ
Shagi
Bye.
Hãy